Halo perlak boleh sibun ya pi baro kinong pet te kandiat ngakwa ban pentip sapi bangawan hang ne ba ngala yo kum penhap ya kabek pisa te ngakarpat sungguh lada don mano balak ban yo tan lada kadeh kano kajakaru sungguh ban persang ban phone yang ne nombar nyonon not san nriu saw ar saw kendai ar une ude nombar jonga subhai arab lang ki perlok jonga baro iwe bani share lang yakane video hang ba uno ubayo bantan ya kabek jonga kabah layo panhap un itu ba kila download ki dur jonga hang tu nadu ke ATM HDFC nalor kataru ki pan card ka epek mat ki Aadhaar card nangta ki donru ki passport hakaju kabek mat ka donru ka pisa te ngakarpat red mensim ya pi lada don mano bayo sunghapan fun knang sanga ba ngan sa airu ya ita ibayo na kabenta ba inwan phai na kabenta ka jongan mar sibun ngal adu kijing mentoy lada ngadu ya kane kabek namar baro kijing don kam jonga ki kot kisla ki don ha kabek te tangkine kentin kuble sibun te asa khandiat ro ngakwa ban ang ba lada phimyo ban fun ho ine number jongate persang ban phone sa ine iwe number kandai lai enru arpra lai arsan saunon pila ban kol yanga ba ngaru ngadon hangne ha noston hi manga juga mai kaliman kasni te ngadon hangne pila ban phone ha kano ka poru sungba ban share lang ya kane video ha ki perlok jong pi iwe na ka banta ka jonga kumba pite bat piu hi banga ngadei umal official umal iba pila jutip banga jumi ha ki youtube takadaw nga taray baro ki itu hi yang abad baro ki bayo tan ya kane kabek jonga nga taray ki itu hi kitang suplet kila don ki dur jonga na dong hadong hang tu nga taray kila itu hi kublai sibun kublai si hajar ngo